Kanegdek All India Radio Shillong ka khubor ban pule di afililia saukme. Kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step. On nejngo usembut mentirang ba ka jala Meghalaya ya ka Chibinang Medium Irrigation Project menta ka sngi. Penram ka sorkar MDA ka Meghalaya halor ka jingsha thombor ikong agdas kharshiyeng lemba di Amita Sangma Hajainta Hills. Bat ka jingrakhe lekman ya ka jingshat Wangala ha asang nagre menta ka sngi. Kakubor babnya. Usembut mentirang ba ka jala Meghalaya uba Prestun Tunsong, unsalai banjingo ya ka Chibinang mentakasmi banet kimi ya Karongai Valley Medium Irrigation Project kabalasa teng ha kijinya kaja mentarigi pausnyam. Unong mikmat ka Pulbari USG Esmatur Movement ulapun tep ba utunsong ubade kimi ya katnat PWD ringkat bat ki sorkar jong katnat kensawan banjingo ya kani kajaka puntrai ya ka office bat ya kibunta jong kani ka project. Ya kani ka project las dang ha usnyam ka khandai spa khandai pho da ka planning commission New Delhi ha ka jinglot ka ba shi hajar hundred spa lai pho lak tingka bat hadiam la pendap ya ka jingtrai kladon pat ka jing ujor halor ka jing bambyang pat kani ka project. Ka sorkar MDA jong ka jala Meghalaya kalapun ram ya ka jingsha thombor ikong Agnes Kharshiyeng lemba di Amita Sangma Hajainta Hills kabraja hinin kasni. Kani ka jingja laong ba kini baro arnut lalit chakalat Rambai Police Station ban ujor persya ya ka jingkhayi doyong bean kabapun keng ya ka kanon an jong ka National Green Tribunal. Ka sorkar kala ay hukum be kibor pulit bat kibor punya district bakan penlong ka jingtokit kababunya bat ban kem ya kibadon kti. Kikin hun tremang sumubha kilong kibadon kampha ha ka sinchar paidba nambar day maki kibayang na kabunta ka kya kasyon upaidba kumta ka jing thombori ki kalong kaba omla ban pedyang bat ka sorkar kan penshitom da kabating ya kito kibadon kti. Ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka pentip bayo substation Shispa Laipuar Katway KV Negrims on sa penlip ha ka shipo tere katal shay kasni nado kapor shipo baje minstep hado san baje janmit nakabenta ban bujlino ya o Shispa Laipuar KV bus PT. Ki jaka ki ban shakta ha kani ka jing penlip boarding kilong ka maupat Brockway katu ka ni ki benta jong ka nongra neya bat ki jaka ki bamarjan. Ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka pentip ru baya u Lifeline KV Happy Valley on sa penlip ha khalai trik uni hi ubnai nado ka por shipo baje min step hado saw baje janmit nagabata ban penklan ya u Lifeline KV LILO line ubathamai ubahap hapo ka scheme RAP DRP bat ki jaka ke ban shakta ha kani ka jing penlip boarding kilong ka rinja ka MES Happy Valley pokse bat ki jaka ke bamarjan. Baro ki office sorkar ki jaka kanshaw pisa ki yeng bishar bat ki jaka pule ki budan hapo ka East Khas Hills District kin khang lut ha khat atrik nubnai namar ka jirakhi ya ka lekmen shat nongkrem. Menteri Kepala Tingkah ka sorkar Perdana Arun Jaitley uloong ba ka jingon ra ya ki pisa thamai kadai ka limti ka babyang ba ka sorkar Perdana Kalashim ban penthmai ya ka yokot ha kari. Uloong ba ka jingkan thop lang ya baro ha ka yokot kalong ka limti ka badan kang ban pentikna bawat ki rit paru kinyo bandan benta ha kani ka jingkala. Ha kawai na ki jingtho ha Facebook halo ka jingdap arsnam ka jingpan thamai pisa u Jaitley uloong ba ka sorkar kale ya kane banrat dingkhong ya ka pisa bomhok kabron shabar kari bala hukum ru ya kito ki babo pisa shabari baken pinphai ya ka pisa ka bomhok ringkat bat ka khajna. Ujumai uba ka jingthau kalong saw pon iway ula pinkhinyo katto ka ni ki benta ka Manipur hinin ka step la yatho katnat meteorological uni ujumai ula khinyo ha ka por saw arpho min step ubaya saf kundai kilometer bat ka pedeng jong u ka dai ha u latitude arpusaw pon iway shatai bat u longitude kundai pusaw pon north mingi ha Chandel district jong ka Manipur. Omshim madon kanu ka jingja basngosi na ka jingjulor ha kani ka jingkhinyo uni ujuman laong ki pulit. Kani All India Radio Shillong ka buwanam shipi ya ka khubor.
Ke North East United Football Club, kan saya kun Persha ya ke Mumbai City Football Club, ha ke Jakai Lekai ke Indira Gandhi Athletic Stadium Saru Sajai, ha kendai terik undi ubnai. Na ke bentar kinong Krishan Bashirham, ya ke North East United Football Club Park, bala penyat da ke Octo Creation, kan penlong ya shibun ke jingil akai pendernya bat ke jingwai ha Saru Sajai Stadium na do ke po lai berjejan met bentar kesini. DJ Twin City ke kenhon hip hop mimimi bat bass hole ke jingrai tenrai da ka Shri Bhumi Aham bat ki kenhon tem ba menta ka final touch kinwan ban pesno tenat ya ki pat ba nong Krishan. Kani ka fan park kan pling do ka po lai berjejan met ha do hendrush tang jan met but on airung eru ikito ki bodanya ki tiket ki babiang. Kani ka fan park kandap tangda ki jing pembernya ki bonjat kum ki kan hun tem ki pher ki kan hun nongshat ki jing le kai laser but light show ki jakabam ki jing de ya ki tiar kitar ki baide ba North East United Football Club na dor ki bai ka jirake ka basaw puway ya ka lekman she's boxing wangala ka baman usnam kelas dang hining kasni ha asa nangre ka bahab hapo ka rongram block ka bajngai kumba khatpra kilometer na ka sortura. Kani kata masa wangala ke baju pelong man usnam ka kring ya bun kinangan jengok kai pertai ki bana kari bana bari ru kumjo. Ya kani kata masa las dang da ka jingya mare iku marathon ha ka balawan yashimenta da ki kena samla ba ki rang ba ru kumjo ba kunthop ya udisi uram sing. Kami kata masa balai sni kan kut lasyai kesni ha ka ba shipotli ki kan hun shat wangala kini shimenta ha ka jingtem ya ki shispa tli sing dama ringkat bat ki kan thai ki bana shat pinha bat ka jingtem sing. Ka khajna goods and services tax ni GST kalaira ban kentir ya ki karkhana micro small but medium enterprises MSMES na ka ek ba ki julong minshwa. Ha ka jingkran bakal pang bat ko All India Radio u secretary ka MSME u Arun Kumar Panda uloong ba ka MSME ka day kaway na kibenta kibala ban ay kam ay jam ha kari baro kaway. Kat hadu menta ka MSMES kalala ban pinmi daki klur ya ka jingkran ha khajna GST. Habakran sepang ke MSME semadhan kepada ke portal ulang bakan me kelairap shibun ya ke MSME ban syam ya ke jing slam ban pendep ya ke jing siuk hajna ulang ru baka sorkar katemu ban weng ke jing e ki baidai bat kene ke benta. Umunti rang bak Assam usar Bananda Sonowal ula banjur badan kamban penrung ya ka jihikai akor bat burom bat ki jinang jing start ha ki khna bolai ro ru ya ka sedau aham maina parijat na ka benta ka jing pinslur ka jongka ha ki kamele kai haprengi khna ula ongru ba ka don kamban ai mensiam ya ki khna bakin em ka jing em ka babet khna bakin na banwanra ya ka jing shong suk shong san bat ka jing dei hapo ka imlang salang. Ya kanil Sonowal lakran hadin bradab ban pli ya umau nong rim naga benta bante yak auditorium jongka sedau aham maina parijat ka bahab hapo ka United Fund arhajar kha nyau khatpra ha Saru Sajai ha Guwahati. Ulapun naru baka sorkar shenkan saai khusnam Padmashri Nali ni Bala Devi ban ithu ya ka jingno senyang jongki khna ha kalyang karoi ka par ha ka jila. Kishi pai ke India bat China kilai ai kublai markelyang Diwali hawacha ke badan ha Arunachal Pradesh jongka district Anjau bat ka Bamla ha Tawang district lai thu ka khubor yadari. Keladon ru ka jing ai snobha markelyang ha Anjau bat kini ki arlyang kilai keren halor ki benta ban pentlan ka jedai ha pedeng kishi pai. Ha kene sni keladon ru ka program Lariti bala penkriya da kishi pai India bat ki khna school jongka Kibitu Government Middle School. Kami ka jing thumu jongka ne ka program ka long ban penklan ya ka jing dei parlok bat jing shanya hapren kishi pai khaput jong baro ari. Ban penkut ya khubor kimat bakong san sa shisin. Onejngo usembut mentirang ba ka Jila Meghalaya ya ka Chibinang Medium Irrigation Project minta kasni. Program ka sorkar MDA ka Meghalaya lo ka jingsha Thombor ikong Agnes Kharshiyeng lembad Amita Sangma Hajanta Hills. Bat ka jing rakhi lekmen ya ka jingsha Wangala ha asa nangre minta kasni.
Katu kubor kelakut kebeluan Shpinak All India Radio Shillong hadian katu kanipon ngesok bagi Delhi Station nak mentaki kubor ketak por prabaje ninyo ya kubor haktin Hindi bagi por prakasan ninyo kubor haktin pareng kini kedai All India Radio Shillong.